Kani kedai bati CTV, bat pidang pek yaki kubur baman kesni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lumsopo near Fire Brigade Shillong. Na marka jing Ther Lapbah ke baklem sange ke balane mentala ku malai singi kila don bon ki jing jular hagi bentawa fair dengan jala ki bakentop na do ka jing Shlei ka jing tua kendo ka jing klem dieng ka jing tukut ki surok ki jing kieng bat ki wei pat ki jing ja mentaka step arpusan trek nailur arajar arpau kala don ka jing Shlei ka balajur bha ka snong Nongkrem kumju ruh ki snong ki pamarjan jongka bat ka kala tap ya ka surok ru. Hakawai pat kajingja ka jing Shlei kala jurbha hakashnong Kynshi hakaba kila don katu ni teliki yang beriu kibla syak tap